ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana kimat bokong sanjo ka khubor. Pelai ba ka Sarkar India ya ka skim thamai ka bala khampan ba ka banni bujli ha ka jaka jong ka skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme kata ka MGNREGS. La pelai ka Sarkar Meghalaya ya ka one time special industrial closure scheme nak bentagi nong tray ka MCCL ka balakot palat khandai phok lur tengka ka one time settlement kata ka OTS scheme jong ka Sarkar Meghalaya ka penpawi ka thong jaka ban kenti gar kom jugi pat ba om tang da ka papinyang gi jingte jingsna ong menteri rang ba Conrad K Sangma bat rakhi ka Sinot College ya ka lengku seng ka bandri puai jongka da ka program ka bakerpang ki khubor ki babnya ka Sarkar India kala pelat ya ka skim ka bathamai ka balai kerteng ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin VB-GRAMG ka ban bujli ya ka skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme kata MGNREGS rengkat berkilat yok kami jam ki bala penklang bat kador by bela ka bala kentiu ketika skim ka bala tre kamar dor na du enem kesi ka ay kalat ban bela sispa arpusan sengi hadu sispa sengi bat ka by bela kan long ha kador lai spa tengkasi sengi ka bala kentiu da palat shipho na ka sispa hadian ketika rai ke bala pelat da ka Sarkar Pedeng ka Dorbar Cabinet jong ka Sarkar Meghalaya nen ka sengi kala aji menjur ban penteri kamno ya ketika skim menteri rambak Conrad K Sangma ulo ong ba ka jela kala yo ya ka mang tengka basi hajar sis pa klur tengka na ketika skim ban penteri kam hakini ki khendai benai ki ban wan bat la penyar ya ki jat kam ban penteri kiban kentup ya ki surok snong ha ka jela hakitan nong kendong ki Anganwadi Center ki Ying School ki project kentiu ya ka kamai kaji na ka benta ka jing em ko paman la ka sengi bat na ka benta ban sumar penne pensa ya ka mariang Emily ka sora uba given Miguel Milliam loong ba ka Sarkar Meghalaya kala pelat ya ka pisa ka ba khandai pho point san klur tengka leng ba ka one time Special Industrial Closure Scheme na kabenta kinong tray ki MCCL ha ki artli ki sinam mang tengka. Ya ketiga scheme la pentri kam ha ki lai teli ki installment kata lai penriu klur tengka ha benai liber jong usnam arjar arpusan ar penriu klur tengka ha benai naitung jong usnam arjar arpusan bat ya ka ar penriu klur ka basa la pelat ha benai jeliu arjar arpunriu ya kabala IT minta sa kinong tray ka MCCL ki bedai hok banyo susu ba given uloong ba ka Sarkar kladep si puralut ya baro kapisa ka bedai bansiu sa ki supplier ha kini ki kendiat banai balalak kawai ni kinong ilam barang ba jong kaseng NPP kabalong ru ka menteri cabinet barim jong ka Sarkar Meghalaya ka kong amperin lengdo kala ong ba datang ka Sarkar India ka badan ni ka bor ban pentri kam ya ka inaline permit ha Meghalaya kat kung ka bor bala penkop haka da kariti sensia jong kari habakren ha kinong patay ku bor ka kong amperin lengdo kala mahami ki seng sign patay bakim di banilam baklay ki pat ba da ka bakular ban penyo e ka ILP lada ki pat ba ki jit e ki ban yo ya ka bor sensia ka kong lengdo kala ong ba kamat ka bayday ba ka ILP kadan bun kisok kadat ki bayday ba ka riti sensyar jong kari bat ka syong betang ha karai jong ka tenat korbari jong ka Sarkar India kala kentu ikinong ilam sign pertay ba kin kren hok ya ka ni sekipat ba bat ban kiar na ka baay ki jingkular ki ba palat e ka bor bat ka ikhtiar jong ka Sarkar jela da ka ba kala banjur ba karai ban ay ka ILP ka day thik tang ha ka Sarkar Pedeng kani ko khubor ka wan chapi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong matangin ni beteng ya ki khubor ki berang sa menteri rang ba Conrad K Sangma uloong ba ka one time settlement lani ka OTS scheme jong ka Sarkar na ka benta ki kali kamai
kapan pau ye ka thong jong ka sarkar ban kunti we ka kom em ji ki pat ba tang da ka ba penyang ba thau ki jing te jing sna haba ajing kren ha ka program pen ku buram bala penlong da ka seng ki trai trok menteri rang ba ulo ong ba ka sarkar kala sim ye ka rai ka ba da ka jing slur ban khen chu lani pendam no ya ka pisa ba ka de ban yo ka ba jan kot pras pa san pho klur tengka hadu 1000 klur tengka na ka benta ban pensting ye ka jing khia ka khajna na ka benta ki khan ri 1000 ngut ki trai trong bat ki long yeng long sem ki jong ki konrat sang ma ulo ong ba ka rai ngan ong biang ka tu konrat sang ma ulo ong ba ka roi ka man ka de ban kun thup lang ya ki jing te jing sina rengkat bagi sin jam kan tiu ka bet ka biang jo ki pat ba bat ula perturu ia kisembut menteri rang ba kiba menta jong kejela kata iba sengaw balang dahar bat ba prestun tunsong kiba lesim kia ban wanra akhmat ke sarkar ia ki jingut jingnam jong ki nong khayi kiba salan mar sabari menteri rang ba kondat ke sangma ula kentui ki nong penyat ia ki kali kamai ba ken pendet renti ia ke pisah tengka bat penmilian ban siu testa ya ka baik hajna ban lat na ka jing penlang ya ka baik hajna ka bala ban long biang ka jing ban kia hadian habun hadian ba ka sarkar kla pentri kam ya ka one time settlement scheme haba ajing kren na ka jing elang pen kuburam menteri rang ba ula kular ban na kalian ka sarkar kan yai biteng ban pen bahai ki rukom tri kam ki jongka da ka jing tri lang bat baru ki be de benta khana ban kenti saprang ya ka jela Meghalaya lingba ka sanchar khadar ka ba da ka jing kitli Kasina college nen ka si kala rakhi ka lengkhu sngi seng ni ka foundation day ka ba nripwe jongka da ka program ka ba pen i ka jing ya lenti jong ka te ka puli ha ka ba ai jing nang jing start ka jing janai ka jing wat benya bat ka ba ai jing sakri ka imlang salang UMLA ka than uba adal bat nong room ulai dan rangkat ha ka jing rakhi ko mukong san kat ba ka director jong ka tanat art and culture ka kong Camelia Dorin Lengwa ka long ka sembut kong san ha ka sengi la plat bat ba ya atli ki kot ki bala penmi da ka ka puli ki bala ai kerteng look south policy vis-a-vis Meghalaya bat ka shadows of 1975 the emergency and Meghalaya's journey as a young state. Kasinat college nen kasi ka penkop buram ru ia ki samla puli ki bala yo nam ha ki jing puli ia ki nong yo ia ki scholarship bakerpang bat ru ki nong hikai ki bala pendep arpusan snempura ha ka jing ai jing sakri ki jong ki ha ka kam. Uba nong rum ula ai kuble ia ka jaka puli bat ula kentu ba kandang ia beteng ban ai ki jing sakri na ka bentaban kenti ia ka puli puti ha Meghalaya. Ha ka jingi le kai football FIFA World Cup ha ka wat ka balai puar ka England kala yo ban rung sa ka wat ka bakhan rio hadian bakala job ya ka DR Congo da ar la ka we ha ka jingi le kai ka balalong nen ka mit ha ka jingi le kai ka babut ka balong ne ka step pan ka Belgium kala penlim no e ka Senegal da lai gol la ar gol da ka ni jing job ka Belgium ru kala yo ban rung sa ka wat ka bakhan rio nang ta ha ka jingi le kai ha pedang ka USA bat Bosnia bat Herzegovina ka nong job kala yo ban rum sakawat ka bakhan rio ka USA kala job da argo la not bat poi sakawat ka bakhan rio jong ka te ka lempung le kai football ka ba he tam jong ka perthei katrat cooperation jong ka sarkar Meghalaya nen ka si ka pli ya ka tayo ka bakerpang jong ki cooperative kata ka cooperative week arajar apun rio ha prime hub dihar menteri kabinet uba Methodius Dekhar ula pli ka tiga program kathong jong ka cooperative week kalong ban penklan ya ka benta ki cooperative society ha ka bakanti ka yo kokot bat ha ka ba penklan ya ki jing ajing sakri na ka liang kiri pat ba da ka jing tre langkum ki kinhon katna cooperation nen ka si kala pleru ya ka e-newsletter bat ya ka RCS office portal na ka benta ban kentiu ya ka kom tre kam bakan long ka stat ka bakam shai comeback bat ka bakat kum ka juk menta kat tu ni ko khubor klakut ka balawan sipi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni sopat baga Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan na ka